Ka Motorola kala launch ya kana pun thema jongka kata kedeka Motorola Signature. Kane kan de ka series pathmai batkan long ru ka flagship phone lane ka phone rem dor jong kanega Motorola. Namar ha kane kin ada ki features ki bakam klan batkan compete ru bat kiwe ki phone rem dor jong kiwe ki brand. Hanre ha kane lai i ba ka kam focus ya ka kamera. Kumba pitim ha kanega Motorola am ki don lai tili ki series ha ki phone jongka. Hanre da ka jing launch jongki ya kanega series kanega Signature series tekin salong no sautli. Tekitu ki lai tili pat ki longkum katuga Razr series. Kata ka Razr series ru ka flagship hi Hanre ka kam focus ya ki flip phone bat ki fold phones. Kumba PE hakana ka dur jongki nangta but sakatuka H series kabade ka mid range phone jongka bat ka series kabalai pat kide kitoki G series jongka kibade ki bakam tat lana kita ki budget phone jongka tementa kila penmi sakanaga Signature series kane hakis nam ban am kan sa compete bat kitoki top model jongki we ki brand kum kitoki Samsung S series kitoki OnePlus top model jongki nangta kitoki IQ top model Oppo Find X series nangta katoki Vivo X series bat ki we Tehakana video nyepet detail ya ki features jong kanaga pun temai jong kanaga Motorola. Teh syua pengan sedang wat klet ban icon like bat kotoga hype jong pi hakanaga video. Namar katkum ke jinglap jonga hapa kanaga jela jongi ngampat lap tang ke weru ke channel kiban upload tang ya ki tag channel. Klaim dapat klik bat ki ki jat video ki bom yade bat ki tag. Handai kambun pat ngilap ki channel ki basu pun klik bat ki news bat ki politik bat ki tag mah. Handai hakanaga FD tag channel pat ngakwa ban trace hitam ban tang ya kita ki authentic updates bat ki knowledgeable information bayade tang ya ki teknologi lana ki tag ban ajing ta ya phe. Namar menta kisngi kide ki juk digital tenaga ta gadaw ngide bandon lana tip ya ki basic knowledge syapang ki tag. Telada pimpat la subscribe pila ban subscribe ya kana channel FD tag ban long ki family member jong kana channel ki bom jumis ya ki video temai ban long ki ba up to date ki knowledge jong phe. Te anyways ngin sedang no ban page ya ki features jong kana phone ban ngin sedang syua kumbangi ju sedang ya ka design jong ka design jongka kalong kum nemo kumba PE hakana gadur kadon ya kata identical looks jongka kumba long hakiwe ki Motorola phone handai kane ka kamlong premium mo kata ka build quality jongka haka build jongka lane ka kom sna jong kipat hakana ka phone kila sna da kita ki metal lane ki aluminium body haka bak jongka pat ki ada kita ki premium linen ngila ban ong kum ki jan handai ki long premium ba bat ka don ru ya ki texture ka baki khot da ki dual texture finish nangta nangto nasat jongka ru kila aya auto special button ubala ban podon kam haki AI features menta kisngi haki pun rem doram kini ki buttons kila long compulsory mo namar lang ba kini ki buttons la ban podon kam sibun teli kita ki AI features bat hakal yang ka durability ru kana ka pun kala yo ya kataga MIL SCD 810H certified kamut ka kam long solid bat ka kam scam kar kom sna jongki teh ka thickness na ka jing ruben jong kapat ka point niau ka kam long slim mo kana ka pun nang tah ka jing kia jong kapat ka point chispa prapun gram hakal yang ka jing kia ru kana ka pun ka long sting tang ki pun ki bala cross ya ka arspa gram kin hap haka kerdan jong ki pun ki bakam kia handre kane pat ka poy tang kum to tekan kam long comfortable ban bat kam slim ro tenang ta haki sim card pat kana ka pun ka support dagi dual nano sim card haka IP rating ka support daga IP68 bat ka 69 kamut kala long ka water resistance teban unlock ya kana ka phone pat ki ada ka under display fingerprint da kata ka ultrasonic sensor haka naga liang ru ka biang kumba ai haki we ki phone rem dor te haki kolos jong ka pat kana ka phone ka don arteli ka badang kong kata ka pantone martini olive ka ba arpat kata ka pantone carbon te mentapan ini poi haka display jong ka kajing hak ka display jong kana ka phone ka long 0.5 inci da kata ka 1.5K LTPO Flat Extreme AMOLED Display hakana ka bentaru kimsem lalek cost cutting mah kila ai da ka LTPO ka jet display nangta kata ka 10 bit ke HDR10 plus ka Dolby Vision ru ka support kana ka display jongka haka refresh rate pat ki ai hadu chispa 100% Hz ka refresh rate handre kane ki don tang katu kane teligi apps ki bala ban support da kana ka maximum refresh rate kambun hi ki apps ki ba support tang da ka to ka chispa 40 Hz kadba haka touch sampling rate pat ka support da ka live spa 100 Hz haka brightness pat ka peak brightness jongka ka poi hadu 1000 samspa nits nangta kata ka smart water touch ru ka don kata ka 100% DCI-P3 ru ka yo bat kana ka display jongka m ka don ru ya kata ka SGS blue light reduction bat kata ka SGS motion blur reduction te haka to ka screen to body ratio jongka ru ka yo hadu khandai persen te kala long read ba kita ki bezel jongka te kumta la long clean ba ban page media ru te ban ya dapat ya kana ka display jongka kila ada kata ka Gorilla Glass Victus 2 ka display jongka te kila penbiang lut nadang sedang ka biang ba kana ka display jongka Teman-teman ini poi hau chipset lana prosesor ki ah kana ka pun kata da Snapdragon 8 Gen 5 bat line nanometer ki snaya u
Une uju prosesor ubah 8 kam hakatoka OnePlus 15R. Une prosesor ula long prosesor baklan bor. Wat lada ude ubah hapo na auto 8 Elite Gen 5. Lada shuya nujor ya gajing kelanjong UM. Une unya rengkat bad auto top model ubah menin snem auto 8 Elite. Ubah kisat haki pun remdor ki top model kum katoka Samsung Galaxy S25 Ultra. Te haka antutu skor une prosesor uyok na kena gepun kumba lai million. Haki games kane kimsim la fokus lane optimize haki games. Andre wat la kataru kalak ban support daka sispa RPU FPS haka BGMI. Namar bakila ada une prosesor baklan bor. Tementapan ini poi haka software jongka. Kana gepun kila ada ka Android 16 bad uta Hello UI. Bad haka naga pun kin ai hadu nyaus nem kita ki Android update bad ki security update. Te haka naga liang ru kam don jing dunasyu la long kum ki phone Samsung bad kita ki Google Pixel phones. Kiba provide hadu nyaus nem kita ki Android update bad ki security update. Te thumbs up ya kana motor lah bakas ngatu bad kala penbiang ya kita ki jing don kam jongki nong penon kam. Da ka ba ai kambun nem kita ki software support. Te nang ta haki AI features ru ki don cibun tili ki ai. Bad la ya tu ru ba kana ga motor lah kala integrate lupa ya ki lai tili kita ki AI assistant kum ta Google Gemini Perplexity bad utau Copilot. Te hakata kan liang ru ngampat yoi ki pun ki balak kumne ki balak integrate lupa kita ki AI assistant hadu lightly hagajuk ka pun. Te mentapan ini poi haka rambat ka storage jongka. Karena ka pun kadon hadu lightly kita ki rambat ki storage variant. Kaban kong ki ada ka khat RGB ka ram bat RSPA san pun RGB ka storage. Kabar ki ada ka kan RGB ka ram bat san spa khat RGB ka storage. Kabalapat ki ada ka kan RGB ka ram bat hadu CTB kata ka storage. CTB kamut 1000 GB 1 terabyte. Tah ka ram bagi lah kana ka pun kata ada ka LPDDR5X bat ka storage pat ki ada ka UFS 4.1. Hakana ka liang ru kala penbiang lut daki version ki batmai kumbade banlong haki pun remdor. Teman-teman ini poi haka main mo ke kamera jongka ke bagi kam fokus. Karena kepun kadon light lagi kamera jongka nadien. Kabanang kong ke kamera ki ada kesan 10 megapiksel ke primary kamera bat ke support ru'ya ka OIS. Haka sensor jongka ke primary kamera jongka kila ada ke Sony Lydia 828. Haki video kana ke main kamera jongka kala ban shoot maksimum daga 8K 30 fps. Kata ke 4K 60 fps rukadon ka 4K 30 fps rukadon. Bat kala ruban syon da kita ki Dolby Vision. Kata ke Dolby Vision kadai ke ba improve susu yaki colors jong ki dur neki video ke ba kasyon. Tenang ta hakato ke kamera ke ba arpat ki ada kesan 5 megapiksel hi kata ke ultra wide kamera. Karena ke ultra wide kamera jong ka kan la ban syon hadu sispa 40 degree ka wide angle. Ngai i kambun kiwe ki pun kila ban syon tang hadu sispa 40 degree. Kat ba hakan nepat kala ban syon hadu sispa 40. Kata ke mut kin kam long wide ba ki dur neki video ba kasyon. Te hakan ke liang ru ka biang ba. Hakato ke kamera ke balaipat ki ada ke juhi daga 5 megapiksel kata ke periscope telefoto kamera. Hakane kala support daga taka OIS. Haka sensor jong kena ke kamera ke balai jong kapat kila ada kata ke Sony Lydia 500. Langba kena ke kamera ke balai pinla ban syon dur zoom hadu 3x daga taka optical zoom bat hadu 100x pat pinla ban zoom daga taka digital zoom. Tiang ne pila ban pit ya kita ki modes ki baki kamera jong kena ke pun kila ban syon. Tenang tah haka ke front kamera jong kapat haka neru kila ada ke 1 megapiksel. Bat haka sensor jong kena neru ki ada ke Sony Lydia 500. Haki video ke support daga 4K 60 fps. Ke kamera jongka kat kum ke jing i jonga ki features jongki te on paper kila kambiang. Handre harial live pat kumno ke perform ya kata ngin satip anda labat da kiri upat ba. Ban syunget ya kito ki channel jongki dekar bala penmi video hakas ngi bal launch kamlong ke babha. Namar kito ki deki bala sponsor daki company. Ki company kila pak lupa sitiyo artiyo sya kito ki channel bakin sna video. Bat kita siu pisaru ya kita ki channel bakin sna video ya kita ki pun jongki. Tekum ta kambun sin kito ki channel ki syaro ya kito ke pun jong kito ki company. Tang ban pentemen ya kito ki company namar bakila siu dak pisah ya kito ki channel bakin yaro ya kito ka pun jongki. Nagata gadau ngayal de ngam jubata start ngasaj ong ban up hadu ban dayo bat da kiri pat ba. Ya kito ki channel dekar ki bayo sponsor ki ba permi video hakas ngi ban launch ya kana ka pun. Namar bunsin kim jia tu hak ya ki jing duna jong kita ki pun. Temen tapan ini poi hau bateri jongka. Bateri jong kana pun ki ada usan hajar arspa mAh. Bateri jongka te umde barit tan bat umde ru bahe. Te charger pat ki ada kendai pewon. Bat kana ka pun kala support ru ya kata ka wireless charging daga san pewon. Bat si pewon pat ka support ya kata ka wireless reverse charging. Bat san watt pat ka support ya kata ka wire reverse charging. Te hakana ka liang ru kala penbiang lut ya kita ki wireless charging kumbade banlong haki pun remdor. Temen tapan ini poi haki weki features jongka. Karena ke pun ki don hadu kat kendai tili kita ki 5G ban. Wi-Fi ki ada Wi-Fi 7, Bluetooth ki ada Bluetooth version 6, ka NFC ru kadon haki mic ki don hadu light tili ki mic. Nang ta haki speaker ki ada ki art tili ki speaker lana kita ki stereo speaker bat la tune ya ki daga taka Bose. Bat baro ki sensor badon kam kila download hakana ka pun.
Teman tapat ngi poi hakamen kata kade ya kador jongki. Te kador jongki pilak ban pit hang ne ha screen kador tra jongki bat kato kador ba yo offer. Te saya komen hang ne harum pising ya hap nem kato kador jongki bat kituki features jongki. Handre katkum ka jing i jonga em kana ka pun kala ya kompit bat kato ka Oppo Find X9. Bat ki don ru ki benta kamla kane kum ha kato ka front camera. Ha kato ka Oppo Find X9M ki ai tang lai pu ar megapixel ka front camera. Kat bah kane pat kum ba pi kila ada kato ka 30 megapixel. Handre lada phepit ya kador jong kato ka Find X9 kato ka Oppo Find X9M ka poi hadu nya pusan hajar. Kataru tang da kato ka khat 8GB ka RAM bat aspa 128GB ka storage. Kat bah kane pat nalor ba ka kambiang processor ka front camera lada phithit ha kador jong kato ka Oppo Find X9M ha kane phila yo da kato ka khat 100GB ka RAM hadu 6TB ka storage. Tekum ta la ban ong kane ka kamla sibun kador jong ka ya kito kiwe pat kiba kaya de kerdan. Imat kum ka jing sedang kila ai ha kador ka babiang lada ya nujor bat kiwe ki pun kiba ha kajuk ka kerdan. Tekum ta ya kito kiba la ban kodor ya kana ka pun hoit ngala ban rekomen ya kana ka pun ya ki. Handre ngi pat kiba bun ngin cia pet jaudut mo pat ba what's ngau teman-teman ngatrai lang baga naga video jengah kala ajing toy PC bun ban singa thu ya kita gi features jong kana ka pun themai jong kana ka Motorola signature telada pisngau yo jeng toy nak kana channel jonga wat klet ban ai ka to like jong phi bat ka to hype jong phi tengin siam ha ka we pat ke video jengah ke beli sibun.